Kabram ke jingo ngi ai su Jesus Christ bo trai unong panem jogi. Bo ai pat gi sa sien ya ke ni ke por ka bamenta da ke jinga ai ke jingu. Ya ka bangin ang la ban pen snow biang ya ke tien ke jong blai ha ke ni ke por ka bamenta. Ngai ku blai fi we baro ru ya pi ke bedang shu ngap le se fi komnor pi yo i ke ni ke channel bat komnor fi klik ngai ku blai fi da ke jing it ke jong trai shisha bat ya pi ru ki bala ju ngap na ke por sha ke por ngai ku blai ya pi ru da ke jing it ke jong trai. Pilihan suku bahai fi ke channel jong ke Potternet. Baka Potternet ke ka ministry ka sedang nengkong ya ka media lene kita ka media ministry hang ni hapo ha jela jungi ha Megalia aingo you blay na ka benta ka tabat ngin sa jam jus na mo barpo hanu snam banwan mangaingo you blay na ka benta ka ta ya ka blay lalong siya buyay ne ban ngi ula aisha ka jing snay ngi ya ka bangila ban yang hado ani ka por ka bamenta ban yai pla ban yai saki ya ka kerteng ke jong jisu bat banai hikai ka ktin ke jong na ga sngi na ga bentau pai lang jong u shisha ngim la ban le klem ke jing ai ke jong blai nginom la ban le klem ke bor ke jong ba ding ta ngai kublai rifi we baro ke balaju don rengkat bat ngi na ga sngi ya ka ba fi dwai na ga menta jong i le se dan pleng jong fi ki bam ju dwai ru kerpat fi sngob ha ker shan le mi ke jing dwai ke jong fi namar ngitip ya ga ne ka wai ke jing dwai lang kalong shisha ke bor. Barang ni ke por nga kwa ban kren syapang kata ke benta syapang ke jing duai bat ke ketin ke jong blai. Kumba pi baki sim mo ki don artli ki thap niang. Mo bat pinomi tat ka sim ka her tang shi thap niang. Ka don kam ba artli ki thap niang bakala ban her. Tading ta ha ka jingem ke jong brio. Don kam bi artli kita ki eki ba don kam polat bagata kalong kektien ke jing duai kektien ke jing duai balai don kam ye kektien balai don kam ye ke jing duai ke dau kalong balada phim don ye kektien phim don jing sta lada phim don ye ke jing duai phim don ye ke bor ha kektien pareng ka ong through prayer comes power through the word comes wisdom tring ta fidon ye ke jing duai fidon shisha ye ke bor fidon ye kektien fidon ye ke jing sta ka jong ublay. Tading ta kwa badong ipi lada pi kwa si shaban her. Ka tin ka jong ublay ka kren shai ka ta kong kita ki ap khmi hau try. Kin her ki thap nyang gum ki pukni. Lada fim ap khmi ka jing ap khmi ka dei ka e. Pi pulay ka tin fi ap khmi ban yo ka jing shai na ka tin ka jong ublay. But you see if yo jing shai bagani ka tin ka jong ublay ka long jing ka khu ya pi. Pi yo ka ta ka bor. But apa pi duai pi ai ap ha ka jing duai kat ba pinang duai ka ta fini diang i ka bor but apa pi pule ka tien fi ka jing shai pi duai fi ka bor ba deng ta kini ki artli ki long thik kum kita ki thap niang jong pukni ya ka ba pi la ban her sate jrong shalor but ki breu ki ba don ya ka jing duai but ki ba don ru ya ka tien kim don kam ban kar thlap tading ta pini yo pukni judon kam man kerthlap habo herang te sun upiar bi ki thap ning ge ju baru piar bi piao ya bi piao namar babalai kata ka leer ka ban po ka kenting u shate shalor bat ula ban her shate shalor shabam dan shubala ban kot kinu ki sim kinum la ban kot shakata ka level ka bagi pukni ki her Talita ko abang ang ifi kani ka sngi ka bamenta lada pi don ya ka jing duai ka ka bor ka ban kenting ifi shate shalor pi don ya ka tin ka jong blake ai bor ya pi ai jing start ifi pi laban her shate shjrong shaka ka jaka I shaka ba mdan shu balaban kot ya pi bading ta pin her pin don kaman ka thlap ka jim ka jong pi habawan ki eryong habawan ki jingele habawan kita ki jing shem ki baharukom lada pidan ye ka jing duai pidan ye ka ktien phim dan kam ban kar thlap phim dan kam ban panik phim dan kam shisha ban khuslai le ne ba phin ki jingmut namar balai ba pi her ki thap nyang shate bat shate shajrong do tadei ta ko abanong fi ka ni ka ski ka bamenta pidan ye ka jingpynshoi ye ka jing ka jong fi ngatip kat ba Nongthymmai udang don ka jingpynshoi ka don bet kat bau soitan udang don kat bau udang im kat bau soitan udang ya sini setai ngatip ya kena kawai baka jingpynshoi kan one bet ladau soitan shimla shlan shimla leran ban penshoi kat yu jisu
onam shepting shisha ban penshoi ya piru. Tadeng ta yau jisu hado laisin wan penshoi. Malka Bible ka ong ru mo mday tang laisin. Ulawan man penshoi ru hadian nang ta handre ka Bible ka klam yatu rangitip u jisu u bahaka do. Kumubri u yo be ka jingpynshoi man lagapor. Bling ong kumta na margaktin ka jong blay ka penshishaya kata bau soitan uwan be nagapor siya kapor u shipor but uwan biang hadian ka Bible gitu ingi na pulin u Lukas kal nong ka basaw ngi ihang ni kadakot ka bakat ka ongom ni. U jisu teo le tu long u la ong menam tinju yu tribe o blay jong me. Onda kum tau soitan ula pendep ya kata ka jingpynshoi baro ula klat no na u shipor. Ka Bible gitu yang i ba onda ula pendep ya kata ka jingpynshoi laisin. Upa yu jisu ban penkala kepui tegi mau. Upa yu jisu ba undem man mani u. Upa yu jisu ba un kenti no nang tash ti shepo. Ba haba umla ka Bible ka ong. Ba uni usoitan ula no yu jisu shipor. Ka bamut tang shipor. Shipor ka mut shikenta. Hadin nang ta uwan biang ban penshoi ya u Jesus Christ. Tadi ta ko abanong ifila da usoitan unut ban penshoi kat yu jisu unut ban penshoi yangi man laga singi ba deng ta bon ki breu ki hap no bon ki hap no aga jingpynshoi namar ba kimdan ya ka ktin kimdan ya ka bar kimdan ya ka ta ka jingpynsla banga ong ya ka ni ka singi ka ba manta u jisu u job ya ka jingpynshoi namar ba udan ya ka ktin udan ya ka jingstat tadeng ta nget biet ta ka da kongo biet yo soitan habo persyang ban penshoi yo jisu. Marutip ya ka ka ba uulong kadai kata ka wei ka jing shisha. U jisu tip yala de bu de u ai. Utip yala de bu de kon jong blay. Utip yala de ba ndan kam mano ban proof yu ba de u ai. Namar ulong u ba ulong. U soitan wang lada me de kon jong blay proof pen shisha. Lada me la shisha ban pen kalai ye kini ki mau shi ki kpu tangan nget ba me de kon jong blay. U jisu ang amdan kaman proof ya me bang ade ai mar nga tip ya de bang ade ai ta deng tau jisu ang nabalat ho bom nang dokpui bo breu nem re ktin baro ka ba mi na ka shintor ke jong blay u jisu u job ya ka ne ka jingpynshoi namar bo udan ya ka ktin ke jong blay udan ya ka ktin ta deng tau ang nabalat ho pi bun sin ngim tip na ai la tho bun sin ngim tip na ai la ong ta deng ta ha ba wan jingpynshoi ngim tip ban le ko no kum no Jilang shu hap laka hap shu ka jingpynshoi. Jilang shu ngop laka ngop ay. Bat kumta kram lakelon namar babalay. Bala hap haga taka jingpynshoi. Balay namar bamdan kaktiin. Mdan jingstat. Bat bamdan ka jingduay. Tadeng tamdan kabor. O jisu hang ni hoot haga do ulat tolot palat. Sao po sngi sao po mit. Klem bam klem di. Henry udan haga jingduay. Tadeng ta wala ka met ka telat. Mereka mensim jo ka klan palat. Ka mensim jo ka dan boar palat. Namar belai ulah duai. Sao posngi. Sao pomit. Bat bau dan ru ya ka ketien. Kan mau jisu. Naduk bau dang rit. Ulah dep pulih ka teki torah. Ulah dep pulih ka ketien ka jong belai. Gini santli kam tame santli gini ki kitab ki jong Moses. Genesis, Exodus, Leviticus, Jingkhyiem, Deuteronomy. Ulah la lendet. Tadeng ta ka por khat arsnem haba ulet siya ka temple ulaya kren bat kita ki rangba jong ka temple haduk mabakiru kita skolongo ya ka jing start ka jong jisu. Padeng ta kwa badang ivi jisu dan ka ketien. Paru dan ru ya ka por banduai ban charging it. Padeng ta haba la penshoi do soitan. U klem hap u klem ngop u klem biet. Namar ba udan ya ka ketien bat mar udan ya ka bor. Udan ya ka jing start namar udan ya ka ketien. Udan ya ka bor namar udan ya ka jingdwai. Lapan syoi biang iu so si sin. Baun kenti no nang jrong jo kata temple si ti sepo. Baru jisu klem sarong. Banong mlele kan kenti. Soitan upenan kam na kaktien ka jong blay wang. Nabalat ho soitan o matip tang mamesa jisu ngar ngatip. Henry u jisu kam tip shu ban yu soitan. Tadeng tang ong ipi la daw briu ong ipi. Upenan kam fi tang shidkhat ma ba ong kani ka ktin jok blai ong tang shidkhat nga ong pi wat junget la ra ka dei tang shidkhat ki habandan shibun tli ki dekhat ban kershan ya kata ka jingkren ne kata ka jinghikai kanam dei tang shidkhat mor soitan ong tang shidkhat ong
lada mekan thi nang nish thi siapa upanan kam kesam kendai puai ke dekat ke bekat wei wang na baun hukum ya lagi angel syapang jong me man sumar ya me hakilenti jong me baro kin ra ya me lagi kti ya men jentut ya lagi gijat hau mau usai tanong pis dia uplay ladap kular la mekan thi menam lele ublen hukum gi angel gi jong ba ki angel kin one hair be word but kum taam kin sumar ki lenti ki jome ke mele kanom lele ya me ki lenti ki jome la me kin thi makana ram lele ba kita ki angel kin ra ya me hakikti ki jom ki menam jin thot menam mang menam sao kanom lele ro jisu wang nabala tho wang pat menam tunju you tribal blade me blay job na udan ya kaktin udan ya ka bor banyak kren lo ban soitan bu soitan kum tau haban heriap bat kum tau lawan biang sa sipang bat kum tau la penshoi pat you jisu ong mani dem yanga ka bible ge tho ingi bangi pulena ga gospel Matthias kelenong ga basau kini ga dekat ka ba praga ong soitan wi lampat you show lom bajrong bar lo pen i o ka hima ga perthai baro bat ya ga buram jongki ru baru lang hau kita ki ke baro ngan ai hame lada mendem man mani yanga pandagam dau jisu lang hau ki let no meu soitan la balato men mani tribal blade jong me tang ya uhi men shakri pi soitan upen i ta ki ke baro jong ni ke perthai ya kita ki hima kita ki brom jongka bari kita ki ke jitanat jongka bud ong melada mendem man mani yanga ngan ai free ngan ai lot gini gi bara nta jong me ngan ai lot ya me gini gi bara bo jisu ong ta shadin me soitan shadai saitan kilet no me soitan wang u jisu nabala tho men money tribal blade jong me batangi u men shakri pi u jisu tip u kan ma bi kum to ya ka tien kum to kan ma ya ka tien bun sien ngim kan ma ya ka tien wan jingpynshoi blok la hap no jingpynshoi makat ban perkat mangi am la ngop no tadi tau jisu la dan lupai ka tien ha kata ka mensim ke jo la pelang lupai ka tien ke jong blay apa kata ka dono jong badeng tau u david ong ini ga not bang ni ka sam ka shi spa khandai kini ka dekat ka bakat way u david ong kum ni ong ngalari khop ya ka tien jong me hala ka dono knang banganom le pop ya me ong lari kop ya kai ka tien jong me hala ka download kamu la pelang ya ka tien ka jong ble shibo na ka download jong kanang bonom laptop you try tadi ta ka ni ka ski kwa ba dong if you bonsin ni kum laptop hap pedak kelon kram shi kram namar ba belai bangi king sting palat ban pule ka tien ka jong ble bangi king sting palat ban duai tadi ta ko mangapin mau if you no mena Israel nom saupo ka dekat ka balai po ka ong ba ki samla wat ki rang samla kin kelon khot ki samla em kim ju that ki samla ki di ki baklan henry kita ki samla ki ba ya ka do wat ju snow samla ha ka min sim ki jong pi namar ki samla bat ki rang samla kin kelon khot tadeng tau breu bu snow ba ula don breu bu snow ba biang usong klan ha ka ta min sim ju kumu samla utaun sahab no utaun sakalan no henry kita ki ba khmi you try kita ki ba shong ba ki ba khmi no try ki pule ni ka ktien ki yo ka jing sha ni ka ni ktien ka ni ka ktien ka long jing bam ki up khmi ba ki yo sha no try bom ta ka ktien ka long ka jing bam ki ka ktien ka ai jing sha ka ktien ka ai jing start ba ki shong ban duai ki download ya ka bor ke jong blai ki download ya ka bor ke jong men sim ba ding tau men sim jong ki wa po jong ki u ya tre ringkat bo men sim jong blai tading ta utau breu ba po jong ki unang klan unang yo bor ka babel ki to ingi na ka Ephesus kun nong basau kani ka dekat ka ba arpo ter ka ong henry phim shimla nang kumta yau kris lada shisha pila smotu yau bat balahikai ya pi hau kat kumba ka jinshisha ka long hau jisu ba phin buno shapang kata ka jinglong jong pi ka manshwa yau tau brio bat temen ken ubanang pot kat kum kita ki jing ikwa ka jinshikor But on Nongthymmai vi how men sim ke jingmot jong pi. But when kup you breu wat thamai ubla pelong ha ka doru blai ha ka hok. Ba ha ka jingkhot bat ka jingshisha.
Tning ta habang idon yo Jesus Christ sakadonot ke jongi kan ma uta bahapo jongi ulong bakam kraw yo ta bahaga perthei habang idon yo mensim ko ya ga jim ke jongi kan ma ba ngitep ba kata ka barim ke jongi kanang pot no ne kanang du bor ba uta mensim jong blei hapo jongi undang yo bor balapan kup ingi shisha ha ka dur ke jong blei ha ka hok ke jing khoi ba ke jing shisha tning ta kwa banong fi ke ne ka sngi ke bamenta bala da fi pole ka tien pi dwai utau men sim jong pi bahapa jong fi unang yo bor bagata ka ba rim men sha kanang pot kanang jot no kanang do no bagata ka ba thmai kanang yo bor badeng ta habawan ka jingpynshoi habawan kita ki jingale ha ka jing pin job be namar uta ubadan hapo jong fi utau men sim ba ko jong pi udan ya ka bor haba pi dan ya ka tien Pidan ya ke jingduai utau mensi po jong pi udan ya ke bor. Ba pila si saban job ken. Mauhi ulong uta ken uban ai bor ya pi. Ban job no ken ya kita ki e baro. Ladawan ke jingpynshoi ka baharu kom pin long bet kinong job ki jong trai. Tadi ta kan ke sngi kwa banong fi wanum ken sting. Ki samla kirang samla kin kelon khot. Dan kita kiba ap kami no try an pen mai borki kin er ki tap nyang gum ki pukni kin mare kin am sotat kin yat kin am snolwat gada gale ka jingkular ka tin ka jong blai na ka menta jong ilang baro tadeng ta la da fi kwa ban long ki brio ki ba job tadeng ta tangga ta kelenti pidan ka tin fidan si shay ka wat lam ka jong men sim pidan ya ka jingduai fidan si sha ken ya kata ke bor now blay. Tadeng ta download man laga sngi duai pio e ke bor now blay. Daniel uduai, but Daniel uduai uyo ya ke jingpynshoi uyo e ke bor. But pita pet yu jisu like tiak ushong bet ban duai. Ujuki ushkilom ban duai. But ishisha ngi i kata habangi duai hagabari ngi i sha hagabapau. Blay ainong hagabapau namar ublay pen pau ya kata ka nong ka jong uhangi badeng ta kwa an pulin na gane dekat na kastien ke jong blay now Yonis mo ka shiti ban kong Yonis kal nong basan ka dekat ka basaw basan ka ong na ba ka ay balo ka bala kha na blay kala job not hiaw ya ka perthei ti ka ni ka long ka ta ka jing job ka bala job not hiaw ya ka ta ka perthei ka jinget jong ken uta bala job not hiaw ya ta ka perthei tang uta ken ubanget au jisu bulong ko no blay hallelujah. Tadeng ta ngitip baik bangidan ka jingjob. Lagidan ka jingpynshoi, ngidan sya kita ki bor, ka jingdom ki wan mele jim jogi, habagidan ka tien habagidan ka jingduai ngitip baik ngitik na mangilong unong job. Tadeng ta ka tien joblay kalom ka white lam arliang serti. Padi ka ka ba pi duai ublay un ainong baik ka ba pau. Tadeng ta pi duai hagabari ublay un ainong ifi ka ba pau, kamot hagaba pau fin day bikin nong job. Haba pi duai pin yo baik ka jingjob. Longkat balong jagat ba jagat jingim. Hedang itip baik wengin long kinong job, bangin yang kong kinong job, tak duduk kesingi kijingwan jong try. Tinggi dua ini ke por minta, nganget ubelai ai bor fi, ngatip an pulih ke ketien sebelai dan peleng jong fi pulih fi sam tiak ba. Fi pulih ani dapat mobile boro simir rum sam tiak andai pulih ketien jong belai sipang la ring kita gi khmat la shot sam tiak. Baban dua lite mo da dua tang apa san second ro teng sungo bla jrong polat tadeng ta ne ke pon ngin dwai bo blay un ai fi ke bor bo fi laban pule ne ke tien ban so to ne ke tien ban up kmi sha bo blay un ai fi ke bor man ke tien bo fin up kmi sha bo fi dwai blay un ai fi ru e ke bor in dwai ne ke pon man ta dwai bo man semba ko un ai bor fi ngai try per sla fi ngai try un ai bor fi ke ne ke sngi ke bo man ta in dwai try ne ke por ai bor lagi jong ki briu ki jom etrai namar trai ngatip bo soitan wi le bhai ki kon jom haba ki pule ka ktin bat haba ki shong banduai kadon ka jingale kadon bet kata ka bor jong ka jingdom ka bawan ban tan ki na kata ka jaka ban penle no eki da ke na ban perkat no da ke bagi ki bor baro haga ne ka por mentanga pensange aga kertengu jisu bagi ni kon jome try habakin shong haga presence jome habakin shong up kmi na me ko try shisha kin bang ban puli ni ka tien ka jome bagi tien jome try kan long shisha akuna kata ka tien ka ba ai jing shai ki kon ka tien ka ban ai ya kata ka jing shempang ka ban ai ka jing start na ka ban ni kon ki jome
begin shong duai oblay, begin yo diang ye ke bor ke jong metra. Kin yo diang ye ke ji puslek ke jome. Kin yo diang ko kena tra shisha ye kata ke bor bakila ban yale ko kena tra habu soitan upan men penshoi ye ki. Ngadua ingin kerkui pi kan ikasni. Hallelujah, hallelujah. Pen kongo ili hau tra. Penilai persyai soitan dan penyap nafi. Ong kektian ke jong play. Ngadua ingin nget akan ikasni. Bana dok mentah finong kinong pule, bat kinong snap je kektian. Ho shisha kinong klen wat je kektian ke jong play. Kinong duai ro na ko bentah. Om tang ili nam taki wei ro. Ngadua ingin kerkui pi kan ikasni. Pinlong ki beriu ki bersaiso. Haga kata ke jingem ka bagan jamin sin. Kinlong kinong job ki jong try. Hallelujah. Hadu ke sungi ke jingwan ke jong. Dua ingat ke kui fi. Pinlong ki biyai ne kai. Hadu ke bakot. Matang kita ki biyai ne. Hadu ke bakot kita ki nyo Allah im. Haga temi jisu nge dua ingat ke kui fi. Amen. Amen. Dua ingat ke kui fi. Yang saya kenduk yang saya ke sungi ke waipat. Ke khubor step. Kini ke sungi long belak ke kui fi. Ke boleh shibun. Amen.